ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Umrupa Premium Meghalaya Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Admission open for playgroup, pre-nursery and nursery. Angels Play School, Upper Lachimia, Shillong. Contact 98635-67162 or 600-9322-457. Ka National People's Youth Front hakanyo truk lebet ajar pausan klapan pau yung sngongo ya sarkar Migalai Democratic Alliance belayalam dengan National People's Party kabelapan menaban ai by bam ni scholarship kabakot ndrajar tingkah shisnem yaki kena school belapan dap yaki kelas dan ling bagi Chief Minister Scholarship Scheme. President dengan National People's Youth Front ba wailat Miki Shilla Ubolongru MLA jong NPP hagajnya kerama kilat patai ko bor loong bakum ka kinhun ko pet ya ka bahaka miat jong ki samla ka sngo komen chikadai ya ka jing pemana jo min rang ba ka jella u konrat ki sangma hagajing kran jong u halo ka mang tingka apo ko ying darba thawan ka jella ka brang ya minta syakman Ulong ba National People's Youth Front kan sabuk ru ya ka help desk banyarap ki kena school ki ba apply ka scholarship habagi syam jing balik ki weiru ki scheme ki kintop ya ki CM Elevate ka Hello Meghalaya ka Prime ka Yes Meghalaya ka Meghalaya Grassroots Music ba ki ki blayarap hadu kata-kata ki kun samla ha kani ka jallaแต่ก็จมุดฮีบางอีคอดยกีมันตากะสมีหังนี้แต่ก็เมนฮีก็จมุดนักเลียงจงอีก็ลงปันไอคุบเลยยาอี Chief Minister บดนบุรมจงอีนักวันตากะ initiative ก็จงอีบันสดังยาคณิกา scholarship scheme ก็บ่ทำไมก็ไปไอกับแต่งกับ Chief Minister scholarship scheme หากคณิกา scheme กุมบาอีลายะโทหากbudget บากุมบาพระพุทธहजारงุดกีsab khon samla jomi kiban pendep ya ka matriculate lani ka class 10 kin yo ka jingyarap ka ba ndriu hajar shisnem hadin bagi pendep ya ka class 10 te ka ne kan stang na ka ne ka financial year ka banwan te ka menhi ni kwa ban chim ya ne ka bu ban ai khublei yaw Chief Minister budon burom jongi obar khat jangai na ka banta ki khon samla but day tang kani ka sin to bankong henry la ring pet ya ki scheme ki barim ki baladon lupa ki balong ki youth centric nado ka CM Elevate ka Yes Meghalaya ka Prime ka Meghalaya Grassroots Music ka Hello Meghalaya but ki wei te kine ki long ka ki scheme ki ba yarap shisha ya ki khon samla ki jongi te nagta ka daw na kaliang jongi i kwa ban chimye ne ka kubu ban ai khublei yaw Chief Minister pada ka jo ka poro kum ki bapet ya ki khon samla ni khamyo ki concern hi nado kini ki scheme ki bala don luparo don ki khon samla kham tam ki be dei na ka bo ka thain nong pandok ki kham shem jing ban apply lani ban yo jing tip kita ki awareness ki babiang tenakaliang jongi kum ki National People's Youth Front mo ki bapet ya ka ki samla na ka party ni kwa ban offer ye ladi ba ngin sab sedang ya ka help desk nakaliang jongi ban yarap yakini ki khon samla hakabaya dai bat kanika scholarship ro ko joko por la ki do shem jinge ban apply bat kum jo ro yakini ki ki scheme te yakani ka help desk ngin sab ai jing tip ka ba kham pania kham tam yaki details kum no ba phila ban mok pen tip shangi lani kum no ban phin yakan do bat ni te yakani ngin sa ai jing tip hadin bat yakani ngin stang shwanang ni na Shillong bat kum jo ro ngin stang po Giantia Hills bat kum jo ro shpo Garo Hills te kini ki dei ki ba nakaliang jongi ngi sngo comment ban ngi ai kublei yo Chief Minister uba parkhat chishai ki khon samla ki jongi larangi pet tang ya ka budget ro larangi compare larangi pet ya financial year house nem 8000 khanriu ka budget jong ka sports department ka long tang yo ko dai crore tang bal larangi pet hakani ka financial year ko jong news nem 8000 atusau ka poy do arspa arnyo crore te kani ka pan ishai ba Chief Minister jongi uparkhat ya ki khon samla jong kani ka state te langba kani prinsan sa shisen nga kwa ban ai kublei ya Chief Minister jongi uba parkhat jangai nak banta ki khon samla ki jongi ladanga ya kren ya ki mi scheme mo ki ba kani ka sarkar kelas dam nga tharai phimot hang ni ka CM Ashore
la sedang la begini sedang no te kan niru ko de ko wena skim ko bayar apa namar kum bangi tip hi kumba mon 90% hapo ka state jongi bud hidang de kinong rep te bat nang ni major hi ka rep ka bede yau neu arikanot bat yau brum le neu sensar le neu kwai te ngas no komen ba ka sarkar kala sedang hi ka nek sim assure namar nila shayyo ki complain na ka por ro ba hakipor namar hakane ka juk ka mentala bon ka competition tingi yo kinong rep ro kila bon ki babli te don ki por ba ki mla shu ban ya compete ka market na market dor kala hiar palat te kam ya hap shu tang bat ka tu ka ba ki penlut ban sumar le ni ban transport le ni ke tengah sno komen ba ka sarkar ka wan lang ba ka ni sim assure scheme ba kila ngin thet ya kini ki mar hak mod lada ki hiar palat ya ka dor jong ka yo tengah ka ni ronga ai ku ble yo siam tangap kumbanga ong ipila dang ya keren ya ki initiative jong siam tiki bon ba namar la mo men ni yo i kan ka CM solar mission ka CM ni ka rural connectivity but kiwai kibala stang la bot te ladanga ong kumbanga ong ta pa ladanga keren ya kita kanam kutyo te henry ni sno komen sikat de ya ba CM mula stang ya kini kan long shisha ka jingarap ka bakrau ya ki nong rep box state ke jong bagi mentangi angi ai kum kanega CM pension bat kanega CM bayarap yaki long kome kadon katuka jingarap angi syai te kaniru kan long kum tu kani ka namar kapisa kala don lupa nilabo bat usia mula pensyahi tharai bat kanega umbrella scheme ro ka jinge kami hi ka jinge kanega long ba namar ka delay na ka central government ban pelai ya kapisa bat nakaliang ka state government ka persyang ban wat yakilat lenti kumno ban penkro ya kani tang ba ka jinge ka long hang ni lada dai bakum ki wai ki scheme bengila ban ai advance tongin pelaj wa na ka fund ka badon ban ni ngin pelaj ya ka to scholarship tang ba ka jinge bat kani ka umbrella scheme ka bo nawan central ka long ba ka to ka pisa ka wan direct by thapo ki tang account joki teman tala dingi pelaj advance te sibo ka to pisa kum nungin yo bian namar nimla pan yang ni kena te kata ka de jing tang ba ya kan hi ngis ngau tho ba kan ni kam dei bat kat ketuk umbrella scheme kan ni ka de scheme ka bala bo kerpang na yang siam but there will be no delay ha ka jing perla ya kan scheme